Te ki pynban kiba dei ïa ki doh kiba 1 kilo, 1 kilo tang, katkum ka jingpeit ka jong ngi ki lah ban dei beit ki 1 kilo shiteng shadrong. Wat la katta ruh ka don ka jingasabin na ka bynta 1 kilo shiteng. Ka doh lei ma lei. Sngaid, sngaid ha kane ka doh. Te phim leh ban kyrkieh ban kmen. Kmen hi. Lada phi try phi nang ïoh biang ka sa ar ne. Madu. Oh, madu. Siak leh ka doh kaba heh itynnad. Hoi. Kane te imat te 2 kilo tam hai. Sumbar. Bad ba special volunteer kiba don ha kito ki jaka ki area kiba ngi la dep ban buh. Te pynban kiba don ngi la dep ban theh naduh ka 16 tarik. Ha kaba ïadei ïa ka jingïakob khwai dohkha hangne. Ka dei ka pung ka dei kong. Ka 1 2 3 hangne ha Mawlai Rongshken. Te kyrmen ha ka jingkit ka shu ka doh kan dei bha suki suki na bynta jong phi. Te arju ni don hangne de wan na ka office. Kham duna. Jingshisha kham dei jong kane ka pung ba ar. Mar kham syaid. Te ngin peit pat sa ka pung kaba ar. Kane da try stang. Hadien 3 minit try ka dang lah da doh. Kumba nga la pynshai naduh mynne da long kaba lah. Kane ka dei ka pung ba ar kham syaid te ki lah kham mih ki doh. Te ki special volunteer kiba dei naduh na khlieh. Bad kumjuh ruh ki volunteer kiba dei naduh na khlieh kin peit bha. Naduh na khlieh. Ki rawon ki la pyneh triang ïa la ki khmat. Bad siak ha la ki phong. Te kumjuh ruh kine ki paralok rawon. Ki paralok kiba wan bud lada ki ja ba ki ba paralok u dait ïa ka doh kaba heh. U ka doh kaba shu sngewbha noh khlem. Don khwai ba wah. Kin dei ban pynthut ïa ki paralok bapli kiba la thied da ka tiket teng teng ka win na bynta jong phi. Te ka pung nyngkong la i ka la ïarah ki khwai te ngin peit shatei. Te drone la ïaid ha ka pung nyngkong la sdang kap ka doh namar ka la. Kato ki minit la ïaid te ka doh ka la mih. Shatei shatpdeng. U doh thli ne u doh kham, i thuh bha na jngai. Te tu bol i chem ïa ka mar, ïa u ong jingthoh dohkha ruh wan kham kloi. Shatei ka liang ruh ka la mih ka doh. Tu bol i chem ïa jingthoh ïa utu marka sa dohkha. Kane ka doh ka la i bang ha. Ngin peit ka jingrah doh jong i mei ka long kumno. Trim ne trim. Lait na i mei ruh. Lai lai pyrshang biang kawei ka por pat. Dei ba la tam suki pat. Te ki pynban kiba dei ïa ki doh kiba 1 kilo, 1 kilo tang, katkum ka jingpeit ka jong ngi ki lah ban dei beit ki 1 kilo shiteng shadrong. Wat la katta ruh ka don ka jingasabin na ka bynta 1 kilo shiteng. Ka doh la i ma lei. Sngaid, sngaid ha kane ka doh. Te phim leh ban kyrkieh ban kmen. Kmen hi. Lada phi try phi nang ïoh biang ka sa ar ne lai tylli ruh. Namar kawei ar lai ka dei kaba kongsan tam na bynta jong phi ki paralok rawon. Peit bha ka jingheh jong kane ka doh. Ta shiliang ka la bang hi. Te ka jaka ruh ka long kaba kham kloi, ki nongkhwai ruh ki la kham sngewtynnat namar kam da don than kata ka jingwoh khwai tang da bakla hi. Ne te ym don kata ka jingwoh khwai ne. Naduh kane ka pung Mynnyhkong haduh pung kaba ar ba lai shi haduh ba saw. Ne ba ruh peit la rah khung khweng khweng. Te ngin peit pat ka doh ka long kumno. Oh, ne kata ka doh ka la mih lai saw tylli ki phong kawei ka doh. Oh. Ka jingïehun leh. Bad ka jingthaw hangne ba phi thaw phim dei ban kmen tang ba la wan thaw mo. Buh tu ba doh tu. Pung ïa ba. Na ka pung kaba san, volunteer leit ka lama kawei mo. Da leit ban da kylli ba na ka jaka ka area. Bad ka kawei ka lama. Kane ruh kawei la i bang ba. Da la dep ka wan. Na ka pung ïa ba. Oh, sne wei ba. Leit seng ne. Oh, ka long rit. Tono, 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 tono. Oh, ka wok khwie noh tira. Ishi. Ne ba ka la poi ne sha ka lom ruh ka doh. Te ne kata ka dong ruh ka la mih ka doh. Bad ong than ka dong hynrei ka doh ruh ka mih kaba bun. Ka sngi ruh ka la sah bha, imat ka doh ruh ka kham shim ïa ki khwai, ki khrak. Na ka pung kaba lai. Oh, katai ruh kaba heh ba i pang ha. Hit bha leh hangne jingkhwai mynta sngi te. Peit thlup thlap ka doh. Ki bah ki ïarah ha la ki jong ki doh. 1 kilo 837, pung ïa ba. Pung ba ar, ready lama. Tang tai ruh u kaba la i bang ka doh. Ne hangne ruh. Oh, doh barit. Tang tai ka jingbang ka doh te. To wan noh sha ka lama saw nangta na pung ba san ka la kawei wan noh. 1 kilo 721 na ka pung ïa ma. Oh, peit hangne kane ka ri ruh ka la pah khrik khrik khrik. Ka doh ruh ka la i mai hangne te. Oh, peit leh, oh, leh ba. Leh ba pyrshang biang. Oh, la ngat i mei. Ngin peit ka jingrah doh jong i mei ka long kumno. Trim ne ym trim. Ah, lait na i mei ruh. Leh, leh, pyrshang biang kawei por pat. Dei ba la tam suki palat mat. Kane hangne pat la i bang hai. Kap doh khrak. Tyngsong. Kham i bang ïa kane ka pung ba ar hi, ka doh te. 886 pung ïa ba. Na ka pung ba lai. Doh barit lei lei re ba to. To, to. Oh, ba da rah la rah la long lei mrah re. Hei mei la phah biang shisien. Oh, baroh baroh hei ka ïoh doh kane ka por te. Duna hi bym ïoh doh, lada ym ïoh prize ruh. Baroh baroh ki ïoh doh beit. La i bang hynne te hynne hi tang ba tip ka long kumno pat. 1 kilo 500 ha jrong la ong hana ong. Namar ka doh ne la theh kaba heh heh ta ka daw ki thew beit. 1 kilo 500 shi jrong beit. 2 kilo 38 gram na ka pung Iwbah. Hangne kin mih beit ki doh heh heh beit. Kane ma pung Basaw. To ine ba la rah direct. Oh, sumar leh kata ka rel. Oh, la ngat biang ne ba shisien pat. Ai suksak leh. Oh, ka doh ba heh. Ar liang kti leh, ar liang kti. Ar liang kti leh, doh ba heh te leh, ar liang kti leh tong. To, to, to leh, to leh ïoh. Ish, snoh leh ka doh. Ba. Haduh mynta la shi 10 minit. Ka jingïaid jong ka 123 hynrei ka pynkut ka jingdait doh ka dang ter shi ter beit. Namar ka doh hangne ka long kaba bun. Ai, tai ba na dong lei te la katno tylli shuh ki doh. Oh. Mynne la ïoh ba heh mynta ba rit te ym pynlait shuh leh kop. Ym ailad shuh leh, shu rah beit direct. Ñu leh mi beit kumba. Hoi. Snoh, oh, stem. To, ka jingïaid doh ka long kumto te kan sa hit bha kane ka jingkhwai mynta ka sngi. Nga ngeit ba kin sdang sei shuh shuh ki rawon ki doh ka kane. Te ngin sa peit pat shibit kiwei kiwei pat ki puma. Hangne Marnat Sken.